ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendai Lat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbantaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Ha kawai ni ka jingjia basngosi kabalajia menta kasngi ka khat khandai tarik urumpang arajar arpuwei kawai ka samla kala do sendan nyala ka jingem kat ba arngot kiwai pat kila Mynsaw jor hadin baka kali ka ba kila pendan kam kala Leit Tynrah ya kawai ka Trok ka ba yeng harut surok ha umsning bypass haribhoi district kat kum ka thammai khubor bala yoklum na ki pulit layatho bakani ka kali Alto 800 kabadon ya registration number ML Not Sun P Henreo San San Kendai kadai kabawan nasyalong ban hiar sa nongpo Henry sniw bokpat batang Maria Poy ha umsning bypass kabaham hakasnong patarim ha umsning kani kakali kalalit ban Tynrah ya katrok badang yeng harut surok hakapor kung bakhat arbaji AA shiteng sngi ya kani ka Samla kabala Khlad no latip kerteng kum ka Jacqueline's aim kabasyong basa hamapat shalong bat ki arngut ki waipat ki bala Mynsaw latip kerteng kum ka lakmen shisha marwen kabasa ha maulai maudat baki bat ka shimtilin el nonglat kabasyong basa ha maulain ribhoi district hadin kani ka jingjia yakini ki bala Mynsaw lapen kit no sha CHC umsning ban yo ya ka jing sumar bat hadin kani pat lapen kan ria shalong civil hospital bat nakalyang jong ki doktor jong ko umsning CHC ki lapen bana ba ka Samla Jacqueline's aimle kala Khlad lepa hakapor balawan kit syakani ke jaka ai jing sumar.